Kasibaan, Laitrik benai balai, ya apun riu. Kejing pulih nak gospel kat ku Matius, lenong fly dekat benakong, hadu kat ar. Hak tak por uji sulaken kumne, hak iba bat halagi sedan. Kistat bagi perisi kisyong hagaket yang Moses. Kumta tukongu batole kat ia bagi ong ya piran le. Henry buat pertu ia kam jangki. Nabakia lap Henry kimle. Ki kenton ki jingkit ki bakia. Ki ba omla bankit. Bat ki benkit ya ki hagit penjong beriu. Kat ba makipan kim penki wat ya laki sim perti bani ya tendong lem. Kile ya ki kam jangki barok tang ban yo i ki beriu. Nama ki peniar ya laki filakteri bagi penhe ya kirim yang jan jongki bat ki i ya ki jaka ki babhatam ha ki jing kawai bat ya ki jaka khmat ha ki sinikong bat ya ki jing kublai ha ki jaka yo bat ba insya khot ya ki nong hikai ha ki beriu Henry Murphy wat kwa ba en khot ya phi nong hikai na ba phi dan tang uwe nong hikai bat phi barok khoi phi along sipara bat wat khot pa yano ha ka perthai na ba phidan tangwe pa ubadan hapning lemne wat sha ben khot ye phi nong yalam na ba phidan tang uwe nong yalam ukris uba khrau tam na phi unlong ushakri jong phi jar ba pun khrau yalade en pandit bat jar uba pandit yalade en pen khrau ka gospel jong try ka jingero eme ka kris ki kentin jang ka gospel kin sai yagi pop jongi paro yagi jing jing jar jongi paro yagi jing pangi stom jongi paro